Kane ka thma kan jia shisha. Kine ki thma kiba ngi ïohi kin jia shisha. Namar katkum ka ktien ka jong U Blei ka la ïathuh shai. Tok pa tok, mien pa mien, thik pa thik, la nang poi sbiak pa sbiak ha ka ktien ka jong U Blei. Ha kaba U Jisu shuwa ba un kiew sha bneng u la ïathuh lypa ïa kine kiei kiei ba yn sa jia ha ka pyrthei. Ai nguh ïa U Trai ïa kane ka por, ïa ka jingpynïoh ka jong U Blei, ïa kane ka por kaba kordor kaba ngan ïoh ban wan sha phi ki khun ka jong U Blei da ka ktien kaba im ka jong U Trai Jisu. Hangno phi don ha kane ka por ba mynta, phi shah shkor, phi ïohsngew ïa kane ka ktien jong U Blei ba nga ngeit kan long ka jingmyntoi ïa nga ïa phi ki khun ka jong U Blei ban ïai pynkynmaw na ka por sha ka por ïa ka jingim ka jong phi ki khun ka jong U Blei. Namar ka jingïai pynkynmaw ïa ka ktien ka jong U Trai ka wallam ïa ka jingkhiah ba ngin ym dei ba ngin leh sting ïa ka la ka jingim. Ka Baibl ka hikai ïa ngi na ka kitab jong u Isaïah ka ïathuh ba ka ong kumne: Phi ki nongpynkynmaw ki jong U Trai, wat nym shongthait, wat nym sangeh noh ban ïai pynkynmaw. Bad kum u shakri jong U Trai nga don ha kane ka jaka ban ïai pynkynmaw ïa ka ktien ka jong U Trai sha phi ki khun ka jong U Blei, khnang ba ka jingim ka jong phi kan long kaba shitrhem shisha ban shakri bad ban ïaroh ïa U Trai Jisu. Hangno phi don ha kane ka por ba mynta, phi peit ba phi shah shkor ïa ka ktien jong U Trai, Trai un kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi. Nga kwah ban kren ha kane ka por kum ka jingai mynsiem bad ka jingmaham ruh ïa ka jinglong mynsiem jong ngi ki khun ki jong U Blei ba ngin long kiba la khreh. Ngi ngi ïohi mynta ïa kine ki jingjia ha sawdong. Ngi ïohsngew, ngi bna ka pyrthei news kaba mynta kaba ngi ngi im. Tang shi khyllipmat ka jingjia ha jngai bah jong ka pyrthei ngi la ïohi bad ngi la tip. Bad mynta ka ri ka jong ngi, ngi don ha ka jingsyier. Kata ka dei shaphang kane ka thma, kane ka jingïakynad hapdeng jong ka ri Pakistan bad ka ri India, kaba ngi tip ïa kane ka jingjia, ïa une u sohpdung ba dang don haduh mynta ym pat khiah. Bad ka ri Pakistan ruh ka syier mynsiem. Ïoh ha kano ka por shu wan bom jling, shu ïa ïap briew. Ka ri India ruh kam tip. Te ka long kumta ba jong U Blei, ïohi ma phi, ba bun kiba ju phone, kiba ju ong, Pastor, sngewbha duwai sih namar kane ka thma. Ngin ym kwah namar ngi syier mynsiem. Namar ba ngi nang shong, ngi nang thiah, ngi nang ïaid nang ïeng, ïohsngew kaba dum ka wan. Te kum kita kiei kiei. Te nga kwah ban ong ïa phi ba jong U Blei, kane ka ktien ka jong U Trai, ka thma kan jia. Kane ka thma kan jia shisha. Kine ki thma kiba ngi ngi ïohi kin jia shisha. Namar katkum ka ktien ka jong U Blei ka la ïathuh shai. Tok pa tok, mien pa mien, thik pa thik, la nang poi sbiak pa sbiak ha ka ktien ka jong U Blei. Ha kaba U Jisu shuwa ba un kiew sha bneng u la ïathuh lypa ïa kine kiei kiei ba yn sa jia ha ka pyrthei. Ha ki sngi kiba khatduh yn sa jia shisha. Kan ym dei tang kane ka thma ha Pakistan, nga la kren bun sien ïa kane. Ha ka pyrthei mynsiem, ha ka jingduwai nga ïohi kiei kiei kiban sa jia. Ym dei tang kane ka thma nuclear bomb. Hynrei ka thma mynta kaba bun bha ka dei ka thma mynsiem. Ka thma jingmut jingpyrkhat. Ka thma ïing, ka thma sem. Ka thma jingïadei paralok parajor, ka thma shnong thma thaw. Ka thma mynsiem mynta. Te dei kane ka thma, ngan ong ïa phi kan jia namar ba ka Baibl ka ïathuh ha ki sngi kiba khatduh kin wan ki por kiba eh shisha. Ka alam ka jong U Blei ka ïai sawa na ka por sha ka por. Haba kiei kiei ki jia, ka dei ka ktien jong U Trai ka pynshisha ba yn ïoh ban pyndep noh ïa ka baroh shisha. Ko ki khun ka jong U Blei, ngin ym sngew lyngngoh ïa kine kiei kiei kiba wan jia. Ngin ym tip. Hooid, ngi la ïohi ha kine ki sngi ïa ki jingjia ki thma ha kiwei ki ri, ha kiwei ki jaka kiba kham jngai, kiba kham jngai. Ngi nang don, ngi nang ïakren, ngi nang don ki jingkitkhlieh ban duwai ba kiwei ki ri ba kin shong suk shong saiñ na ka por sha ka por. Hynrei mynta ka thma ka don ha ka ri. Ki khun ka jong U Blei, nga ong ïa phi kane ka por, haba kine kiei kiei ki wan jia ki wan hap, to tip ba ka jingwan ka jong U Trai ka la ha jingkhang. Kawei kaba nga kwah ban ong ïa phi, kumno phin leh lada ka thma kan wan? Kumno phin leh lada ka thma kan wan, ka khih buk shisha? Kumno phin leh? Kane ka dei ka jingkylli kaba khraw mynta ïa ba bun bah ki briew, kumno phin leh lada ka thma shisha kan khih buk, kan wan? Dang mynne shen, naduh mynnin ba da pynbna ka sorkar kumto ki dei ba pynbna ba la shibit 4 baje, 6 baje kan don ki jingpynlip light. Ba bun ki la ïa khohreh ki briew, ba bun ki la ïa sheptieng, bun kiba la rit mynsiem, kiba phone ong, "Pastor, duwai, duwai, duwai." Shisha bun ki kynthei ki khynnah ki la sheptieng, kiba phone, kiba wan sha ngi, kiba ïathuh ïa kita ki jingsyier. Kine kiei kiei ngan ïathuh ïa phi ki khun jong U Blei, la nang pyndep ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga kwah ban ong ïa phi, kumno phin leh lada ka thma kan khih? Ko ki khun jong U Blei, wat nym pyrkhat ba ka dang slem. Wat nym pyrkhat ba ka dang jngai. Wat nym pyrkhat ba phin ïoh lait da kaba suk. Ngan ong ïa phi khun jong U Blei, phin ym ïoh lait da kaba suk. Tang kawei kaba donkam ne kiba donkam eh ka long, to ngin kylla kaba mut ngin pdiang ïa U Trai Jisu ha ka jingim, ngin ïasuk noh kloi kloi bad U Trai. Ngan ong ïa phi ki khun ka jong U Blei, lada ka dei ïa phi ba phin leit na kane ka khyndew ruh, phin ym don jingartatien ba phin ïashem bad la u jong U Kynrad jong phi. Hynrei kawei kaba ma ne kiba ma palat ka dei, lada phim pat kylla, ka mut phi khlem pat ïasuk bad U Trai, phi dang thiah thatthai bad ka pyrthei, phi dang ïabeh ïa kiei kiei jong ka pyrthei, phi khlem pat da ïasuk ïa la ka jingim bad U Trai, kata ka dei ka jingim kaba kordit, kaba ka Baibl ka hikai ïa nga bad ïa phi, ki khun ki jong U Blei. Namar kata nga ong ïa phi, lada ka thma kan khih, kumno phin leh? Nga kwah ban ong ïa phi ki khun ki jong U Blei, lada shisha kaba U Blei u la mon ba un pynwai noh, ngan ong ïa phi, ngin ym lah ban ïakyrduh ei ei ruh em. Dei na kane ka daw nga ong ïa phi ki khun ki jong U Blei, to ngin pynkhreh ïa la ka jingim. Teng teng haba ki briew jong U Blei ki maham ki kren, to ngin pynkhreh ïa ka jingim. Teng teng ngi sngew kumba la ïakren kai ïa kata. Hynrei ngan ong ïa phi ba jong U Blei, kine kiei kiei kiba jia ha sawdong mynta ha kyrpong ïing jong phi. Ta ka daw nga ong ïa phi, to ngin kylla ka mut, to ngin duwai ba ngin lait na kine kiei kiei ki jingjia kiba ngi ju ïohi na kiwei ki ri, ka jingïap kaba shyrkhei ha shi khyllipmat, ym don ba tip lano u pthei u bom, lano wan hap u bom, ngin ym tip. Namar kata ko ki khun ki jong U Blei, to ngin pynkhreh ïa la ka jong ka jingim, ïit ïa la ka jong ka jingim. Ong lada ha kane ka miet, lane ha kane ka sngi, ha kane ka kynta, ngan leit noh nangne, ka jingim jong nga kan kut noh, u koma jong ka jingring mynsiem u sangeh noh, kynsan. Phi la thikna ne em ïa ka bymjukut? Na kata ka daw nga kwah ban ong ïa phi ki khun jong U Blei, to ngin phai sha U Blei. To ngan pyni ïa phi na ka ktien ka jong U Trai, ïa kaei kaba la maham ka ktien jong U Blei kan jia shisha. Bad ngan ong ïa phi, ïa kiba ngeit Khristan, kiba ngeit ïa ka ktien ka jong U Blei, kine kiei kiei ngim da sngew lyngngoh, ngim da sngew phla shuh. Namar balei? Ka dei thik kumba la thoh ha ka ktien ka jong U Trai. Ha ka jingshisha ngi kmen, namar balei? Ka jinglait im ka la hajan ïa kita kiba la pynkhreh. Ko ki khun ka jong U Blei, to ngan pule na ka Gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 24. Nga ïai kren bunsien ïa kane ka ktien. Nga kwah ba ngan pule ïa ka kham suki ha kane ka por ba phin ïohi ïa ka jingshisha kaba don ha kane ka ktien ka jong U Trai. Kaba ong kumne: Te haba u dang shong halor u lum ki Olib, ki synran ki la wan ha u jar jar. Ki ïa ong, to ïathuh ha ngi lano ba kine kiei kiei ruh kin long, bad kaba kumno ka dak ka jingwan jong me, bad kaba wai noh kane ka pyrthei. Te U Jisu u la ïathuh bad u la ong ha ki, to sumar ba uno uno ruh un ym shukor ïa phi. Naba bun kin ïawan ha ka kyrteng ka jong nga, ki da ong, ma nga uba U Khrist, bad kin ïashukor ïa shibun. Bad phin sa ïohsngew shaphang ki thma bad ki jingbna ïa ki thma. To sumar, phi wat khuslai, naba ka dei ba kine kiei kiei baroh kin jia long, hynrei kaba kut kam pat la jia. Naba ka kynja bynriew kan ïeng ïaleh ïa ka kynja bynriew, bad ka hima ruh ïa ka hima, bad kin long ki nemsniew, bad ki jingïap them ruh, bad ki jingkhynñiuh jumai ha shibun ki jaka. Hynrei kine baroh ki long tang ki jingsdang ki jingjynjar. Ynda kumta kin ai noh ïa phi ha ka shitom, bad kin ïa pynïap ïa phi. Phin long kiba la shun da ki kynja bynriew baroh na ka bynta ka kyrteng ka jong nga. Ynda kumta da shibun kin ïathut bad kin ïadie paralok bad kin ïashun paralok. Bun ki nongïathuhlypa ba lamler ruh kin ïamih bad kin ïashukor ïa shibun. Te namar kata ka pop kan man bun, ka jingïeit kaba bun kan man khriat. Hynrei jar uba dei ïaineh haduh kaba kut, uta keiñ uban ïoh lait im. Kane ka dei ka ktien kaba U Jisu u la kren shuwa kaba un kiew noh sha bneng. U Jisu u kren ïa kine ki kyntien. Kane ka jia ha kawei ka sngi, katba U Jisu u dang shong ha une u lum ki Olib. Ki synran ki jong u ki wan ha u jar jar, ki kylli skhem ïa kata ka jingwai noh jong ka pyrthei. Ki da ong ïa kine ki kyntien, lano ko Trai ba kine kiei kiei kin jia bad kaba kut jong ka pyrthei? U Jisu u batai bad u ïathuh ïa ki ïa kata kaba kut jong ka pyrthei. Shuwa ka jingrong noh ïa ki bangeit, ngan ong ïa phi ki khun jong U Blei, yn jia shuwa ka jingpynkhih kaba khraw. Kiei kiei kin jia bad ba ka pyrthei kan ïoh tip ïa kata. Phin ïohi ïa ki dak kiba shai, ïa ka jingïalong nongshun, ïa ka jingïaleh markynti, ïa ka jingshukor kaba khraw. Ki jingshukor mynta ki la trei. Kine ki mynsiem jong ka jingshukor mynta ki la trei. Na kawei ka jaka sha kawei ka jaka, ka jingthok, ka jinglamler, kaba shu shna, kaba shu thaw, kaba shu kwah ban pynjot. Kine ki dei ki mynsiem. Kumba mih mynta kine kiei kiei ki jingshukor kaba khraw ha ka pyrthei. Ko ki khun jong U Blei, to ngin long kita kiba husiar, long adkar ïa lade kum ki khun jong U Blei. Kiei kiei ki la nang jia shait shait ban ïoh ban pyndep ïa ka ktien ka jong U Trai. U Jisu u ïathuh ïa ki synran, phin sa ïohsngew shaphang ki thma, phin sa bna shaphang ki thma man ki jaka. Kin don ki jingïaleh thma, ki ri kiba marjan lane kiba kumta ter ter kin ïaleh thma. Kan ym don shuh kata ka jingshongsuk shongsaiñ, ka jingïaieit hapdeng jong ki. Namar u mynsiem ksuid, mynsiem bymman, u ïaleh ban pynkhih mynta ïa ki ri para marjan, ban kynshoit, ban pynmih ïa ki daw. Bad ba bun bah ki la shah lute ïa kata ka jingïatiplem kaba bha. Phi ïohi kine ki riew thrang snam kiba bun kiba la ïap kane ka jingïatiplem, wat ban shim ïa ka jingim briew ruh kim lei lei. Namar balei? La shah capture lut ha ki ïa ki bor jingmut jingpyrkhat jong ki da u Soitan. Dei na kane ka daw kita kiei kiei ki wan ki jingïaleh markynti, ka jingïaleh thma. Katkum ka ktien ka jong U Trai hangne ka ong ba kin don ruh ki nemsniew. Ki nemsniew man ki jaka. Khlem lah ban ong ba ngin ym tip ei ei shaphang kata ka nemsniew. Kum ha kine ki sngi kaba ngi im ma ngi ki khun ka jong U Blei. Wat nym sngewphylla ïa kane ka jinghiran jong ka pyrthei, ka jingduk jong ka pyrthei. Phi ïohi shai ïa kane. Sngewthuh shai ïa kane. Kiba bun, kiba shu bylla sngi ki sngewthuh ïa kane. Kiba shu rep, kiba shu thung, kiba shu tep, kiba shu shaniah ïa ka jingim ha ka thung ka tep, ha ka bylla sngi. Ki bym sngewthuh ïa kata ka jingduk, ïa ka jinghiran jong ka pyrthei. Kumba nga la ong ïa phi shisien, ki dei tang kito kiba ju ïoh tulop man u bnai, kiba trei kam sorkar, kim da sngewthuh. Hynrei ngi kum ki shakri ka jong U Trai, kaba ngi ïa kit ïa ka lyngkor jong kiba bun bah ki briew kiba ïam, kiba ud, kiba duk kyrduh, haba die, haba khaïi, haba pateng, haba thung, haba tep, shu khñiot beiñ, shu leh beiñ, ym don bylla, ym don sngi. Kum kita kiei kiei, kine ki dei ba yn pyndep ïa ka ktien ka jong U Trai. Bad ruh kumjuh ki longïing longsem tang na ka daw ka jinghiran, ka jingduk, ka don ka jingïabun ktien, ka jingpait, ka jingpra, bad ka jingshukor kaba khraw. Bad ruh U Jisu u pyni hangne ka ktien ka jong U Trai da kaba u ong, kin don ki jingkhynñiuh jumai kiba khraw. Un sa don u jumai, kumba nga la ong ïa phi, ha ka pyrthei mynsiem, ha ka jingduwai, nga ïohi kan don ka jingpynkhynñiuh kaba khraw. Markata ko ki khun ka jong U Blei, to ngin pynkhreh ïa la ka jong ka jingim. To ngin pynkhreh ïa la ka jong ka jingim. Ngin ym dei ban ïalehkai namar kine kiei kiei kin jia ha kine ki sngi kiba khatduh, kiban sa kut noh, bad ba kan jia kata ka jingrong noh ïa kiba ïeit, ban pynïakhlad ïa kita kiba ïeit jong U Trai, ïa kiba la pynkhreh bad kito ki bym pynkhreh. Ko ki khun ka jong U Blei, haba ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ïa kine kiei kiei, phi ju ïohi, phi ju bna man ki jaka ki don ki nemsniew, ki don ki jingkhynñiuh jumai, ki don ki jingïaleh thma, don ki jingïaïap. Phi ju ïohi man ka sngi, ngi ïohi ki news kiba pher kiba pher. Hangta ka jingjia kaba kumta kaba kumta, hangta ka jingjia kaba kumta kaba kumta. Kine kiei kiei ki ïathuh ïa nga ïa phi ba U Trai Jisu un wan noh ban lum ïa la ki jong. Phi ïohi kane ka dkhot kaba 12 lei, kaba ktien jong U Trai ka ong, namar ba ka pop kan man bun bad ka jingïeit kaba bun kan man khriat noh. Kane ka dei ka jingshisha ko ki khun ka jong U Blei, ka jingroi jong ka pop ïa ki sngi kiba khatduh te phi. Teng teng thiah lang, im lang bad ka pop, ym lei lei. Ka la ïap ka jingïatip dam babha baroh. Roi ka pop ïa ki sngi kiba khatduh. Tuh ka tim, thok ka shukor, awria. Oh, ka jingim jaboh jabait, dih ka bam katba tuk katba ta. Ym sngewthuh shuh ïa la ka jingim. Roi ka pop ïa ki sngi kiba khatduh, ong ka Baibl. Phi ïohi shisha, man ki jaka, man ki longïing longsem, ki ïakynduh ïa kine ki jingïakynduh kiba khraw, kiba khraw. Nga ong ïa phi sa shisien, briew haba la shah lute ka jingïatiplem da thiah lang bad ka pop ruh kim nym lei lei. Bad ka jingïeit jong kiba bun ka la man pjah, ka la man dait thah slam slam ha ki sngi kiba khatduh. Kine ki dei ki sngi kiba khatduh shisha. Phi ïohi ka jingpra ki longïing longsem, ka jingpait ki longïing longsem, ka jingïaniang, ka jingïadait, ka jingïashrut ha kita ki sngi kiba khatduh shisha. Ha ka jingshakri kaba ngi shakri, ba ngi ju lap, ba bun bah ki dei kiba phah duwai, kiba donkam jingkhiah ïa ka ïing ka sem. Namar ka jingpait, ka jingpra, ka bym don jingsuk jingkmen, jingïaieit jingïaburom shuh shi tnga shi lok, ka jingïeit ka la blat noh. Oh, thok shukor, u lok ïa ka lok ruh thok pylleng pylleng, ka lok ïa u lok thok pylleng pylleng. Namar balei? Ka jingïeit hapdeng jong ki ka la blat, la pyni da u Soitan da kiwei pat ki jingïeit ksuid, jingïeit pyrthei. Kum kita kiei kiei kiba jia ha ki sngi kiba khatduh. Ko ki khun ka jong U Blei, namar kata to ngin kylla kaba mut. Phai noh sha U Trai, kylla na ka mut, ïasuk na U Trai, ba ka ïing ka sem jong phi kan koit kan khiah. Bad ngi da duwai kaba U Blei un pynkhiah ïa kane ka state, kane ka jylla ka jong ngi, pynkhiah ïa ka ri ka jong ngi. Bad kane ka thma kaba don mynta, U Trai un pynkhiah, Trai un pynim ïa kane ka thma. Trai un pynim, Trai un ri ïa kane ka ri ka jong ngi na kano kano ka jingjot. To ngin don ïa kata ka dohnud jong ka jingkylla kaba mut, ba ngin sngewthuh ïa la ka jong ka jingim, ba ngin phai noh sha U Trai da ka dohnud baroh, da ka mynsiem baroh. Nga ong ïa phi da shisien ki khun ka jong U Blei, kumno phin leh lada kine, lada ka jia shisha kane ka thma? Kawei ka dei ka jingïohi kaba nga ïohi kan sa jia ka thma. Lada kam jia mynta, ha kane ka kynti kan sa jia ka thma. Namar kata ki khun ka jong U Blei, To ngin phai sha U Trai da kaba ngin pynrit kylla kaba mut. Pdiang ïa U Trai Jisu ha ka jingim. Blei un ïaleh na bynta ka jingim ka jong nga bad ka jong phi. Un ai ka jingjahthait bad ba un ri ïa kane ka state, ka jylla, ka ri ka jong ngi. Na kano kano kaba sniew, don bun kiba syier mynsiem thot thot. Ïa dei na ma phi ba peit ïa kane ka program, kane ka por, kane ka ktien ka jong U Trai. Phi sngew syier mynsiem. Kiba phone ïa ngi na ki jaka kiba jngai, kiba jngai, kiba ong, Pastor, sngew syier mynsiem shisha. Ani haba ïaid, haba ïeng, haba thiah, haba dem, sngew syier mynsiem. Lada ka pyrthei ka long kumne, lada ka ri ka don ha ka jingïakynad. Ki khun jong U Blei, namar kata to ngin kylla ba mut, ngin aiti ïa la ka jingim. Da phi la aiti ïa la ka jingim, phin ym don jingsngew syier. Namar ka jingim ka jong phi, Trai u tip. Phi don ha ki kti ka jong U Trai. Kine kiei kiei ki jia ban ïathuh ba ka jingwan ka jong U Trai ka la hajan. Trai un kyrkhu ïa phi. Nga kwah ban ong ïa phi, to ngeit na U Jisu, pdiang na U Jisu. Don na pdeng jong phi kiba don ka mynsiem ka jingsngew syier, sngew sheptieng. Te phi la kylla ba mut, to ngin ym sngew syier. Namar kane ka jingsngew syier, jingsngew sheptieng ruh ka plie jingkhang ïa u Soitan. Namar kata to phin ym long kumta. Phai sha U Blei, pynrit ïa sha U Blei. Blei un don ryngkat bad phi. Un ai bor ïa ka jingim ka jong phi, ba un ïa ïeng ryngkat lang bad phi. U Blei un ri ïa phi. To ngin kylla ba mut, to ngin pynrit ïa sha U Blei. Ngin wan phai sha U Trai. Wat nym sngewphylla ïa kine kiei kiei kiba jia. Namar ka dei ban jia ban pyndep ïa ka ktien ka jong U Trai. Ha nga marwei nga sngewnguh ïa U Blei namar la nang pyndep shait shait ïa ka ktien ka jong U Trai. Namar ba nga ju ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei. Lada kam jia kein ngi sngew kumba ka Baibl ka shu kren kai, hynrei lada jia kine kiei kiei, ngi tip ba ka ktien jong U Blei ka long kaba shisha. Kumba la thoh, kumba la kren kan jia. Namar kaba kut jong ngi kam dei hangne ha ka pyrthei, kaba kut jong ngi ka dei bymjukut bad U Blei. Trai un kyrkhu ïa phi. Ngin sa ïashem pat ha kawei pat ka video. Khublei shibun.